Yawan parlok sya gajing kop kwai doka bal penyai da ubat cermang bat uar rembai ha kane gasnong thang buli ha kacaka tharong te katarik kadai ha kandru tarik jong ubnai nombar nai khatwai arjar ar pusau te parnok gipja sobhai pi sai sin chagna ga channel ga songi singau ba subscribe na channel pas share ba like ik videos ki jongi tungim ya pe inta ya ki baran kam jong kane ka video ne kane ga je ku khwai to ko bai tiket kade ko ba 6000 tangka sirang wiang bat kapor khwai kade ha ga khandai sting bat nadu ka hadu ka lai baje sting no phai singi te kapung kade tang gawe kapung galong ka ba internet ba de ka pung ka ba thmai heru tahisin la de panya khwai ya kane ha kane kapung ti price kilong kumne ka ba nangkong silak san hajar bat ka ba ar silak ar hajar bat ka ba lai silak sijar bat ka ba saw silak san spa bat ka ba san silak kamon hadu santli kilak nata but saw ban riu ar pe hajar but saw ban nyau pe hajar nata but saw ba pra riu hajar but saw ba khandai san hajar ba speu saw hajar nata don ki consolation price ro hadu unongkong hadu khatsan teli khatsan ngut ki banang yo ya consolation ha kane ka lai hajar marway na kamut uban kon ru una yo lai hajar bat uba khatsan ru una yo lai hajar tangka marway kita de price jong kane kajing ko khwai ha kane kasngi kandiat sepang kane kapung kamu kane kapung kadon ajan jong kane ka srok ba kabandai sya dauki sya jawai sya dauki kamu sya srok ba amrem pinyai ha kane ka snong la chaplem ha ga jaka badon jong ka to petrol ba pi petrol pump phila banjai ha ga to jaka kontang si kilometer na srok ba kajing jingai jong kane kapung ya kane kapung laong ba ladon kandon ka lucky draw ha kane ka singi penyakhoi kamu si bankong si san pe hajar ba ar pe hajar bat balai si pe hajar nang ta don rugi consolation price hadu san teli ar hajar marway ar hajar marway berkador jong kane ka lucky draw kade tang si spa tengka si tiket si tiket kador jong ka lucky draw tega jingdi ya gi tiket haga nge jingo ko khwai kalong kumne ko kirawan kila ban wan bu jaka haga nge santrik nai ba kharwai ajar arusau ha kapor khat ar je masngi bat ondi tiket ru ha kane ga khat ar baje steng ha kane ga santrik nai khatwai arjar arusau kamu kirawan kiwamut wan bu jaka kidegon wan ha ga santrik ha kapor khat ar baje bat ondi tiket ha ga khat ar steng tenalor ki dok karim onthe doka thmai sahnriu kwintal ha ka laipeu trik benai baspeu arjar arusau ha ka por ar baje pm kamut ki pararwan ki ba kwa banwan pet yang jing the doka phila banwan ha ga ne ga laipeu trik ha ka por ar baje mesngi ha ka ne speu trik ha ga ne ga hau benai baspeu laipeu trik benai baspeu arjar arusau te don kilong kumne bankong on sim jing theo yabaro kijai doka bar onsa ban psa jingbam ha kapor
Ansa ban psa jingbam ha ka par prab ji sting jong ka ruterik penai ba kadwer jar psau sisin baladep kiprais sin baladap kiprais kirawan kimla shu ban pen thut ya ga jinga kop khwai hendrei kan jinga kop khwai kan jaj be chakmat ka basau omsa ban di kiet apo compound jong kapung hendrei ladalap on penstam katkumki at kebasan kiwepat kikendon kilong kumba jupenjaj ke association teperlok tangkan yang video singopha saya singkerpat di subscribe berkumjuk dan share yang video kenang baki we kinjo jingtip ha kan ke jing ko khwai tetang kumta kobli sibun